ka jingkyntu ka jo blay kan long ye pilang baro ki bala ban yo sngi ni ka ktin jo blay hagani ka por bat ka benta ban ye kren hagani ka khalemat ka long shapang ka sngi Pentecost ni shem bagani ka sngi Pentecost la de brakina du ka testament ka barim hadin jong ka jingmino ki kun Israel na ri Egypt kabadai ka niam jong ka jinglai e ka por but hadu ba Moses un poi halor lum senai ka dai san posgi but dai ha ka ni ka san posgi kabadai la khot ya karu kum ka Pentecost ya ka ba ublay la ai hukum yo Moses badru ulawan ban ikendu yu bat ban kren halor yo lum sinai kalau andra igi di shai play deng di kun Israel daga ktin bat ko hukum ba bleu ayo Moses ula ay si kun Israel balayalam ye ki hagata ka lenti bat hagata ka jing shai jong ka ktin ga jo blay ni ay ngu yo blay baha ka New Testament ni la yo iba ka ni kalalong ka jing rakhi ka ba man ka san post gi na ka niam jong ka jing lai but kumta ni yo i bahadin jong ka jingyap ka jo Jesus Christ but bau la mi pat but kumta hadu ka ka ski Pentecost ka long san poski but ka jira ke ka ski Pentecost ha ka New Testament ka la long ka rukom ka ba kham krau but kampala ya ka ba ha ka ski Pentecost ha ka bala ya lumlang ki senran ke jo Jisu ha ka kamra ka paning ka Bible ko ong ha ka badon ka jingya jan ka kamra paning bat ka ta ka temple ka jo Herod ki kun Israel ki la wan ya ka ban rakhe ka ta ka Pentecost bat ha ka ta ka jing rakhe ka Pentecost ha ka ni bat ka kamra paning kala don ka jing teno buk yo Mynsiem Bakhuid ha ki senran kabla penlong ye ki ban dap de gading de kalen na bring de gading halor way pe way ne ki baru ke la kren ki way pat ki thalid kat ko mo Mynsiem mulai bor ye ki but they halor chung ka ni ka Pentecost kabalong kata ka jing pendap jong Mynsiem Bakhuid ha ki senran badru habo Petrus ulai lap la pendap ru ya ka chingpen kendu jo Mynsiem agelai jarmut ki briu balapen baptis ya ki ko jo ka chingpen baptis da ka pengam bat kum juru ha ka ba la ai ki ching ai jo Mynsiem Bakhuid kum dong intip ya ka ni na ka kam di ka postal ka lenong ka ba ar ka de khot ka ba laipo pra bat laipo kendai habau Petrus ula yala kila yo wan ban kali ko para kum dongin le bau Petrus wong kala ka bamot ba on yo pen baptis ye pi way pe way ban yo ma bi ki pop jo pi bat ba pin yo diang ye ke jing ai jo Mynsiem Bakhuid na mar ba ka ni ke jing kular ka long ye pi ye ki kun jo pi ki ba jan ba ki ba sijngai ba ka ni kala long ka ski Pentecost haga baro kitu ki jiu ki bawan ban celebrate ye ka Pentecost haga temple jo Herod kila ya be ban yo i ke jing tray jo Mynsiem Bakhuid ke senran bada ba kila wan hantaken kila yo snow ke tinu blay hantaken la don lai jar mot ki briu ki bla yo i ke jing kala ka mot hantaken ya ka tin ka bo Petrus ula ya lap la interpret ki kasan jat ki kentin hantaken la bu ye ka record ka ba crowd ka ba long ka ta ka jing te no book yo Mynsiem Bakhuid ha ka ski Pentecost tungin ye payment ta shakani ka thong ka bang adon ban kren bagata ka long ka jingkyntu ban pdiang yo Mynsiem Bakhuid Matthias lailenom ka de khot ka ba khat way ka ba u Yohanes nom pen baptist uang nga si siya nga pen baptist ya pi da ka ya ka ban kala ka ba mot
Henry utaba wana din jonga ulong ubakam kraw yanga ubakam de yanga bandra watangi ki juti jongu utaka yun pen baptis yo pido Mynsiem Bakhuid bat dagading ubaga chipe jongu ka kti jongu un pen koi baru ye ka kentem jongu bat un lum yo kau jongu halagatir Henry un tang yo stait dagading bam julep kani ka jing kren jong yonis dong pen baptis ba u Jesu daw la wan un pen baptis daw Mynsiem Bakhuid bat dagading jo Mynsiem Bakhuid kabang yo hagaski Pentecost kading galawan halod jo way pa way na kita paro kibadon na kamera bhaneng chispa ar pongot kadi kading hang ni kadi kading jom Mynsiem Bakhuid hagatukon ka mabon yo bayo stait la bretno siya kading bom julep kabade kading jo kadujok bat ru yo tau kau labo agitiar ya kabau Mynsiem Bakhuid la wan man pen kud ye daga kentem bat pen kud ya kata ka men ukres bat pen kud ye ka chingem jo briu daga bor jong Mynsiem Bakhuid ngiwa hang ni mau yones ukentu bagi day ban pdiang ya Mynsiem Bakhuid ka point kabar ngiwa kumno ba u Jesu kentu ba day ban pdiang ya Mynsiem Bakhuid haga gospel yung Lucas arpo sao ka lenong ka dekot ka sao po kanday hani Jesu le kredye ng ktin hadin ba ula mino na jingtep ulay late ban ya can do ya kisendron but onda ba ula can do kisendron ula kredye ka ng ktin bagata ka ba wang hakmi ru nga pa api ya kata ka jingkula ru pa nga Henry Peter ya shong aga nomba Jerusalem tak kendala penkop ya pi ka bon na drong ya shong a Jerusalem u Jesu tip ba un haban leit no na ka protection beneng u Jesu tip ba haban ino igesndran na ka protay baru kedau ya ki leit up a Jerusalem de shisha ni ka ktin u Jesu la pen urlong habau Jesu la kiuno na ulum jong ye olive ula kiuno shabaneng bara bakisndron kila shaino how to ulum kila komo igaktinu Jesu kila wan na ulum ye olive kila lechi Jerusalem ba kila shonga ka kamra bhaneng ban ap ye ka bor na drong kabade ka bor jo Mynsiem Bakhuid tatandakin yo pdiang de ka bor hagaski Pentecost kumno gajia ka Pentecost hadin mo Jesu la mipat na jingtep udon bagi sendran sao po ski hagaski ba sao po la kiuno shabaneng baron daw la kiuno shabaneng ki sendran pat kila wanno ban shong ha Jerusalem haga kamra bhaneng shipo ski ban hagata kaski ka ba shipo kabala de kailan na do bala mipat u Jesu hadu de gaski Pentecost kalong san po ski but Shipowski kila duwai ka kamera bhaneng but gaski ka ba Shipow ka ba deiru gaski Pentecost Mynsiem Bakhuid lahap haki senran baro chispa arpungut bala pendap iki da ka bor jong Mynsiem Bakhuid ya kani ka jingkyntu Jesu ban ap ya ka bor na drong la pendap haki senran la pendap hagaski Pentecost Ni shem chushu ike ike bau Jesu kren hang ni hadin bau la mipat na jingtep u Jesu la let ban ye kendu bagi senran bat ula let ye keni kat kumu Yohanes ke nong ke ba arpo baga dekat bar fuai anda kum tau Jesu la ong pat de ki long ke jing suk ye pi kum bau pau la pa ye nga naru nga pa ye pi kat ba arpo ar Dia baula la ong ye kani ula persada lor jungki baula ong ki top diang yo Mynsiem Bakhuid top diang yo Mynsiem Bakhuid kabau Jesu ia din baula mipat udah kentu jur udah banjur ye kesenran bagi day ban yo diang yo Mynsiem Bakhuid berkata ke yo diang yo Mynsiem Bakhuid
kam day tang ikisenran henry ka day hadu angi menta na mari ke jing ai Jo Mynsiem Bakhuid la ai sha ka do baro ya kanele tulpa do Joel wang haba ublay un pano U Mynsiem Bakhuid ya ka bon teno U Mynsiem Bakhuid alor ka do baro bagi kon kente bagi kon shenrang kin yo pdiang U Mynsiem Bakhuid kin posniu ki temmen kin yo i ki jing tulpa bagi kin yo tulpa kin i ki jing pen pau ki samla bagi jing trade U Mynsiem Bakhuid kan long ka bakra ka jing kan mau ya ka Pentecost till Sunday lene ka Pentecost Sunday ka dei ka jing kan mau ya ka jing trade U Mynsiem Bakhuid kadai ke jing kot U Mynsiem Bakhuid se je simpat baun wana po jungi kadai ka ta ka jing ka siutia ya ki pai bariu ngai but ya baro ki Kristan but ya ki Mawlong Kristan bakin slang U Mynsiem Bakhuid but ya ki Kristan bakin pdiang U Mynsiem Bakhuid but ya ki bala pdiang bakin ya U Mynsiem Bakhuid bakin dap U Mynsiem Bakhuid but bakin yo mad ya ka jing trei jong U Mynsiem Bakhuid bala de donding jo pi ki bampat pdiang U Mynsiem Bakhuid no ong ya pi to pdiang U Mynsiem Bakhuid krana ki wei pat ki thalit pdiang ya ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jemang neu ji sum chom le kut no tangata ula wan she ga thong ha shwai ka ba un kiu no shi drong how to lum ki olep ula tu yi ki senran na kam di apostle no ban kong ka de khat ka ba sao bat ka basan tia bao la yesenglem bat ki la hukum ye ki banam lek no na Jerusalem henry bat am ye ke jingkular jo pa ka bao ong pi la yo snow na nga na bao yo ne si shaura pen baptist da ka henry on pen baptist ye pi U Mynsiem Bakhuid second year skin do menta on pen baptist ye pi U Mynsiem Bakhuid second year skin u Jesu wat aga jiseng ka ba khadu jong u ba ki senran ha ga ga jingelum lang jong u shwa bon kiu no shibeneng u la ong ki senran ba kin yo pdiang ki jing pen baptist U Mynsiem Bakhuid ka ba mot ba kin ngam hau Mynsiem ka mot ba Mynsiem Bakhuid un wan na po jong ki ka ba mot ba on pen sle ki do Mynsiem Bakhuid ka mot ba kin yo ban kren ki wei pat ki tlead ka mot ba on pen dap ye ki do Mynsiem Bakhuid ka mot ba pen dap ye ki de ka ding ba de ka bor U Mynsiem Bakhuid ka mot ba kal na bneng kan persat ba de ki ban long ka jing pen im ba ka bor na maru tau de U Mynsiem Bakhuid kadi ka jing kren jo Jesu kala long ka ba don kampa ukren au Lucas ukren ru ha ka gospel jo Johannes ukren ru ha ka kam di apostle ula ban shiban Japan gani ka jing yo pdiang ba ka jing pdiang U Mynsiem Bakhuid u Jesu la pelut por shibone ban hikai ka senran Japan U Mynsiem Bakhuid habang ipule gospel jo Johannes u ye tu ba U Mynsiem Bakhuid wan na pi ba un pentingen ye pi nang tawong un hikai ye pi nang tawon pen kan mau hiki ki bangala hikai ye pi nang tawong bo Mynsiem Bakhuid ulong Mynsiem ka jing shisha un ya lam che ka jing shisha baro nang tawong bo Mynsiem Bakhuid un wan bat ya lam ye pi sha ka jing shisha sha ka ta kalenti ka bo blay kwa ye pi ban im bat ban le nang ta U Mynsiem Bakhuid un pen kan du ya ka pop ya ka hop bat ya ka jing bishar ka jing trade U Mynsiem Bakhuid ka long ka ba don kam but sa je sit pat nga duwai ba ka Pentecost kan wan na pi hagani ka por kan ba pidang don menta hagani ka kalimat ban yo snow ka ktino blay pila ban don na kamera tia pila ban tia kai pila ye ka ban shonga kali pila ban don hai klau lenia ka jika tray pila ban don na ka nono ka cheka nga duwai ba Mynsiem Bakhuid jo blay wan na po jo pi but nga ong jo pdiang U Mynsiem Bakhuid api play la ka donut kumba pi pdiang yo Jesu da ka jingai pdiang U Mynsiem Bakhuid da ka jingai kumba pi pdiang ya ka bor jo ka jingmap da ka snamu Jesu pdiang ya ka jing pensle ka jo Jesu apo jo pi da U Mynsiem Bakhuid ba pi la ban kren ki wei pat ki tali ba pi la ban kup ya ka bor jong U Mynsiem Bakhuid na jro
Jesus chom le kut no tangga ni hai ju ka kam ni apostle no ben kon khot ba prawang henry pin yo diang ye kabor u ken tu biang ye ki pin yo diang ye kabor andala wanu Mynsiem Bakhuid api but pin long ki dong playa nga Jerusalem Judea baro bada Samaria bada do ba kut ka pertai pin yo diang ye kabor but long ki dong plow Jesus Christ pin yo diang ye kabor ban ye le bershak yo Satan pin yo diang ye kabor ban ye lap yo Jesus pin yo diang ye kabor ban job ye ki pen shoy pin yo diang ye kabor ya ka ban pen kia ya ka ban be ki sui ban pen kia ai ba pang pin yo diang ye kabor ban im ha ka ni ka pertai kom u riu khoi ba ka riu khoi jong lai ngay chú ông ye cái này, haba pdiang yo Jesus Christ belong ki khôn no blay, haba pdiang yo Mynsiem Bakhuid, pin yo cái bor ban im kum ki khôn jo blay ha cái này cái pertai, ban uneu do Mynsiem Bakhuid un ya lam ye pi, ban kat ki blay lam do Mynsiem Bakhuid belong ki khôn jo blay, pin yo diang ye cái bor, ki ni ki sunran ha ka lenong ka ba ar ka khot ba neng kong adu ba sao. Andai kali op diang yo Mynsiem Bakhuid aki kila kren ki way pat ke telin bakat kom balai bor o Mynsiem aki bakila sedang ban yala Petros la yala baga jingalap jo Petros kong kumbala kular bak kumbala yatul pau joel kala jia hangi menta bakani kadai ba pin diang bat kila pdiang lai jar ki Mynsiem kila wan ya ka ban pen so she ka balang de ka jingkala ba mot de ka jing pen baptis ka de ka ba pen ngam bat ro de ka ba pdiang yo Mynsiem Bakhuid bat gan ki ba ong ba ka jing treu Mynsiem ka la kut no ha ka len nong ba ar jong ka kam ki apostle dan ki ba ong ba ka kos kam ki apostle ka dei tang ka history kum no ba la tho e de ka jing treu and ring on ye pi ka tinu play kala bandai ka history ha ka kitab ki sim bat ru ha kitab ki chronicle bat ki way bat ki blabu ye ki jingkan mau bat ka ni ka kam ki apostle kalong ka way na ka ta ka jing tho ya ka bala tho sipang ka jing trai jo Mynsiem Bakhuid tang ba kamun pat bangin shupule ka kom ki history ngimut banong bagani kadai tanga kitu ara just nam shwa ngimut banong baga kam ni apostle kadai tanga ka por tu kisenran dei tanga tu ka por ya gipat kamlong shu la dangi ong ye kani kamot ye kan type pelen ye ka jing shisha ye kan type ye ka jing tray jo blai but ni dei ban ong ban priang bagani ka kam ni apostle kadai ka jing torch pang ka jing tray Mynsiem Bakhuid but sa ye sin pat ka jing tray Mynsiem Bakhuid kan mi sa ka way pat ka kam jo ki apostle ka kam jo ki pastor ka kam jo ki nong sharai ka kam jo ki bangai habala priang yo Mynsiem Bakhuid ki dak khala ba ki kam ba kin leng ba jong pi leng ba ka balang leng ba ki riungai pat ka ni ka kam ni ka apostle ka dei ka bang idon kam ban pdiang ye ka na mar ka long ka chingim ka ktinu blai na mar ka hikai yangi bat ni don kam ban dang pdiang yo Mynsiem Bakhuid adu gini gisgi ka kam ni ka apostle ka dei ka jing trade yo Mynsiem Bakhuid ki dak kala ban ki kamba kadang la ban ji adu mentah ngong pi bagani ka kitab kadang dei hadu mentah kam dei tang ka kot khubor bangin pule ya ka kum ka kot khubor le nei kum ka kot history henry kadang chia hadu kini kiski na maradin jong ka kam ni ka apostle ka lenong ka ba ar ngio i ka lenong ka lenong ka ba nyo ba ka ba pra le teno yo Mynsiem Bakhuid Samaria nang tang yo i ha ka lenong ka ba shipho le teno yo Mynsiem Bakhuid ha ka ying jo Cornelius nang tang yo i ha ka lenong ba khat khandai le teno yo Mynsiem Bakhuid ha po Ephesus ha leng jo ki khat anwat ki riu rang ba But nang ta ter ke jing tray yo Mynsiem ba Petro ba Paul u thos pa ke jing tray yo Mynsiem Bakhuid ha po ke shiti shiginong Corin ha ki Galatia ke Ephesus nang ta ki babun ke shiti jomu u ban ba u kentu ban yo diang i jing ai yo Mynsiem ko ma tho ke Corin ban kong le nong ba khat ar kot ban kong du khat wai ki kendai lagi cingai Mynsiem uto haga Galatia sanlenong arbo lai arbo sao ban dia ngi cingai ye ki so jo Mynsiem Bakhuid ban ke stis nong Rom ban dia ban ya jo Mynsiem
Nang tala to haga shiti shaki nong korin bagi long ke temple U Mynsiem Bakhuid ke temple jo blay ngilong bada baro ko way ka ktin jo blay la to chapau U Mynsiem jo blay badru kam tam hadin jong ko Pentecost kay ka mga mud ban kren ang ni kalong baka ni ka Pentecost kam mud setia tang arjes naman shwa henry ka day ya piru bagi diam ye kani I U Mynsiem Bakhuid on hab hapo jopi but man ye ka tray U Mynsiem Bakhuid ken mau hagaway na ka jialap hapo Kathmandu katbang nang kren ye ka ktinu blay ken san ka long kami ka syong ka ka ben kala tuai sikade de ka jing yam ba de ka jing ra ki kti la pen ki ka jing seng borokaway pada din ang tanda la late banwat kay wajia na markat badang long seminar kan san ga jia kumta da la late ban kaliban pay ban observe ngiyo iba gadap diang U Mynsiem Bakhuid kadai ban ga jing hab U Mynsiem Bakhuid kat banang kren kata kadai dang shen U Mynsiem Bakhuid u hab wat mentaru kat banang kren ye ktin blay ka jing try U Mynsiem gadang long menta ya gitu bampat dia U Mynsiem Bakhuid priang no U Mynsiem jo blay ni Apostle Paul Ukraine gere ke kentin ha ka kam ya apostol khat khandai le non khot baar ba ula kali yaki pilam dia ne U Mynsiem Bakhuid men ba pilangai bat pilaya bat kila ya tu ha ngim shom le yo snow wala da don ne U Mynsiem Bakhuid kidan kanan mut kirang ba po Ephesus andau Paul le ula kali ki bilap diang am U Mynsiem Bakhuid na marga kam di apostle kalong but introduce U Mynsiem Bakhuid but introduce U Jesus Christ but you to U Jesus sha ka pertai ye ka jing yap ye ka jing mi pat but ye ka jing pen im do Jesus Christ but you to cha pang U Mynsiem Bakhuid but kidai ban diang U Mynsiem Bakhuid Bada bau la poi Ephesus wang pilap diang nam U Mynsiem Bakhuid men ba pilangai kamut ye kiriu ngai onda kini kila diang kila ye thul pa ba kila don khat anmut ki rangba ba ka tai de jing stang jo ka balang apo Ephesus da ka jing tray jong U Mynsiem Bakhuid para bangai ba e ngatuai na ka banta jong pi ba ka ta ka bor U Mynsiem se je sin pat la da pila do no ye ke jing ai U Mynsiem la da pila do no ye ke jing tray U Mynsiem la da kita ke jing kronik we ba ke lead pim pat yo pdiang ye ka la da pila yo pdiang wat nom sange duai U Mynsiem jo blay ya U Mynsiem jo try but ka jing pen baptist U Mynsiem Bakhuid kan wana pi kani ka Pentecostal Sunday kaba ngirake menta uniusna how ni ubnai mi arbo fraterik yakaba on serake baro ka pertai Kristan but ken mau yakata ka jing hab U Mynsiem Bakhuid ka skip Pentecost kanam kot tang ka jing kan mau kanam kot tang ka history henry kanong ka jing mat yo way away kanong ka jing shem yo way away spang Mynsiem Bakhuid but na kentu haki balang jopi haki ying ka sem haki kon kikti but ruwat haki briu saudong ka bapidon yato U Mynsiem jo play I can pdiang U Mynsiem jo try I baka Pentecost kan long pada pi menta sa chisin pat na marga ni kalong kajing tray jong U Mynsiem jo play I baka bor U Mynsiem Bakhuid kan tuit apia ka de ka por tuai ka chimpan slek ka jo try kan long oh blessed be the name of the Lord shandaraba kalaraba shandaraba oh Jesus ba e matuai haka kerteng Jesus bagi to barok jo snow ni ka ktin jo me ai bakin pdiang U Mynsiem Bakhuid ai bakin pdiang yo Jesus komunong penim ai bakin pdiang ka jimpen baptist haka na ka penam ai bakin yo pdiang ka jing tray U Mynsiem Bakhuid po jongki bakin kren ruwa ki wait bat ki tali na ka bor U Mynsiem Bakhuid yuraba kalaraba ba shandere yaroi ka kerteng jo me chisubit ai ba baro kin yo man ye ka jing pen sle ka jong U Mynsiem Bakhuid kani ka dei ka benta ka bangi don kam ban one se ju sin pat che ka jing 10 book
U Mynsiem Bakhuid Hello Jopi Kani kalong ka kubor but kani kalong ka jingai kani kalong ka jing pen kubor kani kadai ka jing pen scam U Mynsiem Bakhuid Uwana pi pdiang hagatu ke jaka ba pidan duai show try kis kasenran hag kamera baneng ki duai ba la pendap yaki dagal air na baneng ba daga ding Jo Mynsiem ha Lord jo kli jo ki way away ba ke la kren na ki way pat ke tali aswa bangan penkut ya kani ka jing kren ngan puli ka ktin jo blay ka bangila shem menta na ka kam jo ki apostle nong ba ar ka de kot ka ba ar ka ong taken dit la wan ka ju sawan na beneng kom gal air ba ba be kertep ba la pendap ye ka yin barok away ha ka ba gele shong kal air ba la persad u play kom ba persad how Adam men ba tau ye u na ka domet ba kom ta ka Mynsiem u play ka wan now Adam Kung taru sa simpat ka Mynsiem jo blay rawan na kamera baneng ya kaban persad ya kini kisenran bada duman tao Mynsiem jo blay udang persad hapi baka jingim jo blay kan wan na po jo pi menta kumni kot balai gong balapau kitali ki bapat penat kum gading tegala syong alor way po way na ki dan kibas ngautu bakla syapang kading Jo Mynsiem Bakhuid Henry wat ngautu bakla kani kadai kadak bagajing tray bat kajing one here jong kading Mynsiem Bakhuid aki kot besar bat la pendap yaki baro do Mynsiem Bakhuid bat keles dan ban kren ki way bat kitalit kan kumbau Mynsiem lai bor yaki ban kren Bagani kadai jing tena buk Mynsiem Bakhuid hapiru priang Mynsiem Bakhuid sedang man kren ki way pat ki telit priang ki kabor Jo Mynsiem jo blay ai baka Pentecostal Sunday ya pi kan long bala pendap do Mynsiem Bakhuid ya kani ngatuai banga kerku ya pi pin long ki bala kerku jo blay amen Nagabanta ki tu ki badan kam ban pdiang Mynsiem Bakhuid bampat semua tu bahai gani pila ban telefon how new number hag screen but ila ban ya selok ila ban duai bagi la ban ikendu ban piru kublai